Kisan ngut ki Briew ibal Shah kem hagakat khandai teregu jemang daki pulet ke jela ringkat ke jing rap jong ki pulet na Guwahati haga beidai baga jing Shah show arngut ki nongnya taksi minta ke sni haga arpau teregu jemang ki la Shah kit no Shah Shillong Civil Hospital. Laban kedawang ni bagi arngut ki nongnya taksi ki la Shah thombo daki Briew runar hakandai lan kepala jah haga miet jong khat pra teregu jemang kepala lam Shah ke jing ki ke bejur jong ki nongnya taksi haga leng ki jaka ke sor Kibla dawa badai ben kem madono ikitu ki badan keti. Shisngi hadian kini ke jingja kata khat kendai terego jemang layo pat ben kem ya san ngut ki Briew na Guwahati. Haga step jong ka arpau terego jemang ki dong yang lambat ki dekat jong ka East Coast Hills Local Taxis Welfare Association ki lai lum kroi hakmat hathana road daga jing tmu banyak kendo iki pulit badai pet ya kani ka kes kenang banyo jing pensyai halor jong ka jing Shah kem jong ini san ngut ki badan keti ha kani ke jing sho ya arngut ki samla khasi ha kendai lat ha kami jong khat pra terek jemang lu gypsy dah andan le gypsy yang ba Pon. Ini lepas dia. Keluar.